Lady King College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lady King College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.ladykingcollege.edu.in. Banang penlong susu ya ki kon samla ban perlut por kambun ha ki kami lekai sports ban light na gino ki kambas new bat banang kentiu ru ya ki kami lekai football nak bantagi kon samla kadong telu sports association ha kesin sejan jong ngateo balala kata ha ka arpoh nyotrik ujemang arjar arpulai kala peli perda ya kelempong yakun kenjat bol ha kesin ke banang kong hadin balala ban lumban lang ya kino yalam ban donno ka sports association ha ketika tany Haga jingilam jong kinongkit kam jong ketika kenhun kiba kentup ya uba Riton Marsing kumu presiden barba value stars im kumu general secretary haga jingya shim kialang jong kiwi kinongkit kam la shim ya kesinjam ban penlong daga te lempong ya kenjat bol haga ne kesingis dang lawan ru ban sakhi dai kong Sofia Pala kumi kong san haga jingidon lang jong uba kerbok malai uba general secretary jong keseng RBY DSO kumu sumbut kong san uba match bonds im uba chairman jong kesenjuk kirang basinong harany ong telu bat kiwi Hadu arpau teligi kenhun kilawan ban penrung kerteng ilade ban yesim bentah ha kene gelempong yile kai football bat gibara ya kenam ladu kinyora ya kesong pisa ke ba arpau hajar tengkar kat per trofi bat gibuan ba arpat kinyora ya kesong pisa ke ba khatsan hajar tengka rekat per trofi ki kenhun ki balai lekai ha kene kesngisdang ki kentup ya ke Maulong Sports Club persya ya ke Umjaran Sports Club ha ke ba ke Maulong Sports Club kalalong ke nongjob dak ba thep hadu laikol ya ke Umjaran bat ke Umjaran kam syam lala ban penpai kala watang sikol ru Gadon katu kat ni kimat ban pasyat shopi. Kabanung kong ki player jong baro ki team ngaken tu ya pi ba philek kai bha ban pen i ka sap ka jong pi namar ka sport ha kini kisi bamta ka longru tum ko wei ka lat gan yo kam bat dia jam hingrai ki barem ki di bandong ka wei ka men siem ka bong we will never give up. Ngin le bhapat hakaway the tournament. Tie ngaken tu yaki nong yalam jong ki nika nong True Sport Association ba kin smart ban organize lane ban long yakum kini ki jaj jingile kai nakapor syakapor nang ba ki khun samla jong kane kathan kila ban pen i lane sei ya kasap ya kapong ka jong ki bat kham tam bakin light na ki babuon ki comes new ki ba tem raw ha kini kisni ki ba menta namar ki khun samla jong i lada kim don ki nong yalam jong the club sport ki bayo i jangai ban penlong ya ki sport ki khon samla jong kila ban poi sha ke jingdi ne ki jing million ki basnio baka first nong klu football league ar jar ar pulai kala pli kublai sibon kublai si hajang ai sobha na kaliang jonga tengah kerpat ya i presiden ba in sobha bang Hakawir kaliang kalong ke ke ba ai men simlang tam le yung chang than ng kendong nong ba menta sa jisin biang ka chilong lejong kala yo biang bani lek kai cha ka ai lek ti ngangi ba lang ba la ka yung jingelam jong ka session nang ne ba ki paliar nang ne ngangi siam ba jisin ke si kin sapoi kapor ka ba kin yo ni lek kai na ki klub ki ba pongnam jong kedong ka than ke jongi ti ngasu ai dan ka jing Berku kedo IP IWPW ba tinang kiu siap yang abro keliang bat to yele betiar na ki besniu kumba pitip ba penilek kai
Chaneng. Yang ngai mengidon Shibun kiri don sap ni, sap ke belaburi. Bat katong jongi kum ka association kalong ban khali kita ki baro ban ai phi kata right platform bat hinyo ban perform bat hinyo ban lebha haki kami le kai namar bungi tip ba ka sport ka de ka way na ki ba kongsan tam ha ka jing im ka jongi ka ba ban ai ngi ka met ka shat ka khlan ka yarap ingi bandon kata ka discipline ka yarap ingi bandon kata ka team spirit bat habangi don kita gigi don ro kata ka confidence ka jing scam maladi badladangi pek hagini isni ki khun samla jongi ki ngop hak jing ya di boat la ka dei ka tiat le ne hol drops nim kwa baka dong ka thang jongi kan long tonam na mata kata ringi kwa bangin pau ka leng du sport dei na mar kata shim ye ka platform ka ba phio baro ki team nga congratulate fi bakila shim menta na bata ka no club sport league ke jongi bangi penlong ke sin ke benengkong bat lese kadang don shibun ke jing duna haka ke nom biang lut ngai kum ki team ke player ni sya bangi la don kino ki suggestion la banai bangi nang pen bha ke snen ke nomwan ngatrai na kaliang jung action ni priang so bha ke jingai jingmut be corridor ke jong thi bat nga dang scam balang ba jung ne ke por ke bangi don kidang la bandang ai men sim shu hi kum ke players ba kadong ka thang ke jongi ngitip bayi nang la banyak seprang inang kiu hagaliang jongka sap yelekai